Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lentau kipat ba ya ki radio ba umkren umodi ya ka jinglong jingman ha Manipur. Kipat ba jong ka jela Manipur kila penpau ya ka jing persya bad bitar ya ka jing sngap kuman jong menteri rang badu kari Narendra Modi ha ka baydai bat ka jingya snam bala pelu ha ka jela jong ka thansha tai lamingi ka jela Manipur ha ka sngi ublei ka khat pratarik ujeliu kipat ba ha ki benta ba fer jong ka jela Manipur kila lempat ya ki transistor kat ba ka jingkren jong menteri rang badu kari ka bala tip kum ka program Man Ki Baat kadang yak syafrang kane ka jing lempat jong ki paj ba ya ki transistor ha ka program Man Ki Baat radio ba hisin hitayau jong menteri rang badu kari kalong kum si benta ban penpau ya ka jing persya ya ka jing snabjar jong Narendra Modi ha ka baydai bat ka jingya snam ha ka jela Manipur kinong ya ki persya kila perta ya ki slogan ban persya ya menteri rang badu kari bat ya ka sorkar Manipur kum ka jing persya halor kane ka jingya snam badang suji ha ka jingkren lingba ka Man Ki Baat Modi uklem penmi sati tang si kentin ru ya ka jingji ha ka jela Manipur nakaliang jong presiden jong ka parti kongres Mali Karju Kharge ula kentho ya menteri rang badu kari ha ka baydai bat ka jing snap jar jong ban kren ya ka jingya snam ha ka jela Manipur nakaliang jong Kharge ula ong baka program jong menteri rang badu kari ka Man Ki Baat kadai ban kentup ya ka Manipur namar ka jingji ha ka ka jela ka long ka ba penting pensir presiden jong ka kongres ula ong ru ba Modi uklem kren tang sikentin ru uklem khot ya ka jingyalang jong baro ki parti Sanhima Sima tang kawei ka jingyalang ru ka sorkar pedang balayalam da Modi kadang yot hi kadba ka jela Manipur pat kala ingkhong ka sorkar jong Modi imat ka klem khen sati baka jela Manipur kum ka jaka bahap haki benta jong ka indi bat kane kadai ka bomla sati ban pediang menteri rang badu ukam ya ka jingla jong ka indi bante la kam ya ki jinglen shop jong ki bor mariang balai pat ya ka jingya kulmar ha ka jela Manipur ka badai ka jingle jong ubriu laong Ramesh kamdan sati ka jingkerpat na menteri rang badu kamdan sati ka udit ya ka mangtingka ne ka prime minister phone hatu menteri rang badu kari usngau khien am ya ka jela Manipur nadu ka laitarik ujemang kelas dang ya ka jingya kulmar bat huri hura perjat benriu bashir khei kabala shim ya ka jingim jong palat sispa ngut kibriu bat kabala pensakma ya ki hajar ngut ki weipat kane ka jingya snam perjat benriu kala neru la palat sau pheusan sngi